Paralok, mynta nang leit ba la jingkyrmen. Te kane ka jingleit jong nga sha ka jaka ka dei ba leit peit ïa i bah. Hynrei kaei kaba nga lap bad kaei kaba nga shem ka long kaba kyndit bad kaba sheptieng haduh katta katta. Ha kaba ine i bah i la ïashoh bad kawei ka ksuid naduh 7 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Te kane ka long kaei kaei kaba ngam lah ban mutdur bad ngam lah hi ruh ban poi pyrkhat. Ha kaba hapdeng ka jingïashoh jong ine i bah bad kata ka ksuid, ine i bah i la ïoh ban pyrta ïa ka kyrteng jong U Blei. Bad mar shen pyrta, ka jingjia kaba phylla ka la jia kum kane ka por. Bad nga ngeit ba phin sa ïohi bad kumjuh ruh phin sakhi bad kumjuh ruh phin ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba la jia kum kane ka por. Te paralok, khublei shibun ïa ka jingkyrchan jong phi na ka por sha ka por. Namar dei lyngba jong phi kaba ngi sa lah ban leh kane ka kam. Te paralok, nga ngeit ba phi ïa don ha ka met kaba shai ba khlaiñ bad kumjuh ruh U Blei nang ri nang sumar bad kumjuh ruh u nang plie ïa phi shibun ki lad ki lynti kiba phi angnud ha ka jingim ka jong phi. Te khublei shibun, ïa leit kynduh te i bah.